Kani ka juben bao kam day ka banga penship ting ipi lani ka banga pendram ipi Henry bakan long kalat ipi bapin pla bat kalai ka bamot pai kmat chau trai bat pediang yu kan don ka jing isnai bat ka jiada bat ka jing penim jongo nadu ki long kpa ki long kami ki samla kan thai bat chinrang bat ki barit ki bakrau bara ngan ong biang ipi session bakani kamdei ka banga panchetting lani kamdei ka banga pandrem ipi Henry bakan long kalat ipi bapin pla bat kalai ka bamot bat pai kmat chau trai bandon ka jing snai ka jiada ba ka jing penim jongo ngan ong kwa bat pen slami ka por ka jong pi bat ka jong aro nga kwa baik bat ong direct akan ka por ko ilong kpa ko ilong kami ko isamla ke ka banga kwa ban ben pau hap pedeng jong pi ka ne ka por ka long kane ka ba phile benda kam don jingmut wei ka ba ar kane ka ba phile benda ublei usngausi kabalai kane ka ba phile benda balai ublei usngausi in rei namar bagade ka pop kabasau kane ka ba phile benda ngan ong yepi kalong kabari bat kane kabari ngala ban ong kadai ka ba ijli tam hakmat jo blai ngan nom batai kita ke jingle jo pi kabari ngan nom batai kita ke jinglong jo pi kabari ngan nom kwa airu ban kran ya kata ndrei pi ulong kepala ne ka long kamila ne pi ki samla isamla ibale ya kene kombangalong ipi ka ba pensosi bat ka balong ijli khmat jong trai ka ba amdan banu batip kata ka dai ka bari ka ba amdan banu batip tang ma pi bat kata ka ba phile ka balong ka pop ka ba ijli khmat jong blai ka ba tip ya kata bat utrai bo blai jong utip ru ya kata kombangalong ipi menta ba amdan banu batip nrei utrai utip bat ma pi bale ya kata ru pitip ngan ino ipi hang ta pi berkat ke kata ka pile ba amdan manu batip ka kwa ban ong ipi banga ya thu ye gen ka jingpen pau bat ban pau ru chapi da ka jing slur bagane ka ba pile piale ban buri na ki bahayeng piale ban buri nei me ipa pi ki sampla piale ban buri na ka shnong ka thau piale ban buri na khmat jong ki parlok jong ki para kabalang ke imlang ke salang piale ban puri pimot bautrai tip ya kata lada kita kim tip ya kene ba pi puri utrai utip pi long kpa bat ka long kamiro ki long kami ki long kpa kane ke ba pile amdan batip ipi ki kor lane ki bahaying jong pi lane ki hinben ki para jong pi ka balang ke imlang ke salang ke chnam ka thau amdan batip dan batip mana ro le sewat ulok jong piru tip le sewat kalok jong piru kim tip ten rei utrai utip bat kata ka banga ong benta ka ba phile kalong kadai ka ba ijli tam bat kadai ka pop ka ban ya lam sok shedu jok ye gane ka jinglong ka ba kum kane namar kadai ka ba ijli tam kadai ka ba excitement akhmat jo blai takada haba utrai wo blai jeng Jesus Christ umla ban sha ye kane ngakwa ban ong ipi ba kane ka ba phiburi menta lada om don batip manoro le se ki khot jupi kim tip le se pi ki samla ibe ipa jupi kim tip kasno ka thao ka balang ka iblang salang kom balong mene kim tip manoro ikene ba phile kim tip Henry kan sapoi ka por ba kim tip bat bakani ka jingtip kalong pinja buram la bandai na pedeng jupi ki bala long kristan bat ki bam long kristan ro kaju la bandai na pedeng jupi ki khon ki ba na ka long ying ka ba riu blai la bandai na ka na pedeng jupi ki long ying ki ba khlam riu blai ro kane barok ba phile kapau ling khoi akhmat jo blai
But utrai uba blay jong Jesus Christ balong na panim jong aba jong pi uyu i but ukaang but uyam brabor na mada jong pi haba ulapo haba lapoy kata kapor ba ujili umla bansha kan esyen un saben pauno but kata kalong kejing jak buram ka bakrau pi kalok lane ulok pi samla kaying kesam jong pi Kasnong jong pi ka balang jong pi lese ka ba pi pidan ka ba kut wat ki bamlong kristan ru kum bangalong ipi pi le bani da ban lak ni jing ja borom hendre kan poi ka por ba kan ni kanom penslam ya kan ni bakan pau no nomor kata ka balong ka ba pi yat lenti ka ba pi im ka ba pi melin Kembang oi pimene ke ba kata ke ba dan betip manu manoro kadai baik ke beri bat kata ke beri kadai baik ke pop kalong kum kene ke pop ke ba pile ke beri ke ba pimpla ke ba pimya ke jing syai kalong kum keding ke ba kelang bat ke ba klantang Efesus kelenong ke ba san ke ong kum ne kedekat kebakat ar namar kalong ka bale rain wat banyak thu ya kita ki bale hakabari kimtip namar ba bale bakalong ka bari bat ka baja buram ten recognition kan sapau bat kalong ji ja buram ka bakrau ipi bat lese kan penjot ipi lese kan penyap ru ipi om dei ba ong manga parlok lani ki bai janga hotra jisu kiba sngap mentah kiba yo sngau mentah ka gospel jong ulokas kalau nang ka khat lai ka dekat ka ba sao ka ba lai ka dekat ka ba sao ka ba san ka ongkum ne lokas khat lai la nang dekat ka ba sao ka ba san ndreng ong epm lem da pikala ka ba mot pi barot pin jot no kamot hang ne hab ban mi no nang ta am dei shu ban melin bat dei ban plano Henrete pi kani kan sapau ka jing jot ipi ka jing yap ipi bat kum juru ka jing ja borom ye ka sam kamut kata ka penjot ye ka sam boro ka ong kum ne henre nga ong ipi em lem da pi kala babot pi baro klab ong tang iwe baro pinjot no kum ju kamut kum kita ki bam nge kum ki bam pediang ye uji su pinjot bat mano bala banong la ban poi su jing yap ro ka ba kai namar ka don laga jong ka thong laga jong ka jing trei ka jing bet ka bai nong ka pop ka long ka jing yap rei ka jing ai ka jong blai ka long ka jing em bam jikot rom ka lang ka ban reu ka khot ka ba ar pholai ar phau sau ka okom ta ka ne ka ba pile ko isamla ko ilong pa long kami baro kita ki bale ka bari ngam ong ye no baro kisundan mentangan ong kani ka bapile ka bari kani ka jing tre jong pi kani ka bai nong jong pi but kani ka bai nong bam hok ka jing long bam hok kan sa pau kani ka pop but ka ding ka baklang ka ba shir kai ka ban sa wan kani ka jing ja borom ka jing jot ba ka jing yap ko ba la ong pi menta la de bi ko ban lai de jing ja borom bala de bi ko ban kelano pi ko ban sandor thamai ban thau thamai mi no manta bat plano wood ban kong yo nis kalan nong ka ban kong de khot ka ba khandai ban kong yo nis lan nong ban kong de khot ka ba khandai ka ong kum ne su ku taw ba phla ban yo bab noi ki pa ban ban khoi na kalano ka ba mod wood kat bom pat don batit plano wood kat bom pat don batip namar kan ne ke ba piburi kalong kum ba pipun bat apa pipun kan ikan kha ka we ka sngi bat apa ka kha ka jiyap ong ka bible ka kitin jong blai ha ki we ru ki benta ka ba kat kum da ka kitin jong blai kan ikan kha ka mod tip ki breo ye kan ke jing le jo pi bat ja bo ram ye pi ka yin ka sam jo pi kan ong yi kalong ka ba shir khai kelano mentah pidang le ya ka pidang sngobang pidang enjoy piong bam dan manu batip kumbala ong mene henry ken mau
habau try utip uyui un sapan pau kumba pi bed kumba pi tre pi yo pedeng la ka jong ka pai dong bat kani nga singo kumba kam slem shu ipi pin sa babetat takadaw ngan ong ipi da ka ba slor bat da ka ba ong direct mentakum ni sobha kelano plano intamai no pedeng yu jisu ar korin san khat nyau la da eu baro bodan krist ulong ujing thaw bat mai ki e barim kin do na kin lek na tangbangan ong kum no pat la da pikwa banjat pikwa ban yam la le e kata yo pi ong banga patai start pen pau start grand start la da pidang ong kum ta le pinam slam haka jing sha la da pis no thu e kata ba phile ba kam de ka hak ka jong play kam de ka ba bhak henre ka de ka basnu la da pis no thu e kata pi kala pi pediang pi im tmai pi yo e ka pai dong ka hak ka ba long ka jingai e jong jesus christ kan don ka jing slay ar chronicle kala nong ka ban nyau de khat ba khat sao ko ki samla ka long ka pa long ka mi ngan ong ipi ka ong kum ne ar chronicle nyau nong de khat ba khat sao bala da ki breu jonga ya ki bala khat da ka kerteng jonga kin pen rit yela de kin wa da ka khamat jonga ba kin phai na na kin ti ba man ki kum ta dengan sengodo paneng ban ngan ma ba ki pop jangki la da ki kloi ban phla try umam ula ban ya dai pi ula ban is lay pi ban ai ga ka jingai e ki jong play henry la da pi pen e pi le get kum bong ki tin jong play pi ka nga kli ka wai lam kan bam tu na din cho pi ka wai lam ka de ka jing bitar jong play i saya la no ban ding kong ka khat ka ba khat khan dai bat ar tho kan hong biang sai sen kan e ba pi le ka ba om don no te kan sa pau sen ken bao pha yo kala ban poi sidu ka kes yo kala ban poi sidu ka jil yo kala ban poi sidu ka dorbar yo kala ban poi sidu ki kur sidu ki snong yo kala ban poi sidu ka tu jok ding ka ba kut e ngan keren ni kata keren kulum ya kata iki balong kestan bat ki palong kestan ro kadon la ka jong ka rai ban penkut ifi kadon la ka jong ka rai ban penstom ifi kata ba penstom ifi kadai ka ba pipi le kadai ka pop ban kani ka pop kan sarya paro leng ba ki breu ban penstom ban penjat ban penjabro ban penyak de kani ka ba kran direct ifi keloi plana ka ba mot kadon ka peneng yaki ba kala ba mot bat ki ba pediang yu jesus christ du jok kam de na ka banta jong ajong pi ka de nam ta uksoi rei la phim kala ba mot phim pla phim ino no ki jaj jing long ki jaj kam ki jian liti jo pi ka ki jing im ka ba pi im ka ba ri ka ba file ka ba ri tang na mar ka ni phim poi chu de jok ha to phim du nong ka jing im ka ba kodor bat ka ba ram dor kloi ngan ong pi kala na da ka ba borom yang in kala na yang in mi no na ka pop wood kamnom slam bakane kan kha kanom slam bakane kan pau kadom slam lok ba ye takadaw kin benriu menta sngap menta kin mau menta babaro ka bangile kilong lengkhoi pau khamat jong blai haba om lai sha on sapan pau no ba kata shen ma perkhat ba menta kublai cibor ublen kor khoi fi kane ka khubor la ne kane ki ban pau nganam kwa ban kran slam nganam kwa ban al shipon ki khat bible tangane ban pet ken mau fi ba pintep ba kan long kalat fi ba pen kala ka ba mot pin plano pin pedeng yu jesus christ kan ba empat pau nganong fi kum balong bene kane kan long kalat fi yo pis ngolong kam kai yo pi kan sting bang akran kum ne leng bagan ke jios ngau ju pi am kan dengan akran dia paro ki badan apa kan ke sinang hangno ro kan ke bafidan lane apa megalia ki bas ngau tho khasi paro ki balle hi ya kan paro ke bapi pis tho
so bahami ino anaga perkenri ano henry te kan sa bamdo ifi leng bagajing bitar ka jong play ko play shibon plan ko ifi hallelujah